Kaba mut kat nang mih ka sngi na kawei ka constituency sha kawei pat, kumne kumba long hapoh Mawphlang, ngi ïohi ba ki paidbah ki ïatuid na ka bynta ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka party, namar ba kane ka party ka dei ka kynhun kaba trei da ka kam. Kam dei ka kynhun kaba shu kren tang da ka ktien. Lada phi peit sha u pud u sam, ka dei kane ka party kaba nud. 50 snem ngi la ïoh ïa ka dong ka jylla, ym don kawei ka kynhun kaba la synshar ka jylla kaba nud ban kren halor u pud u sam. Bad haba ka la don ka jingpynbeit bad haba la ïaid shakhmat ka jingkam, ki sdang ban kynthoh ïa ka kynhun NPP. Hynrei tip ba shuwa ban ïaid shakhmat ïa kane ka kam, la don lang ruh kiwei pat ki party kiba don ha kane ka sorkar kaba ki ong ka FDA. UDP ruh don lang, PDF ruh don lang, kiwei ki party ruh ki don lang. Bad ki ïa mynjur lang ha ka cabinet. Mynta haba ka la dep ka kam, ka la ïaid shakhmat, tang ban kdew kti ïa ka party NPP. Long kumba ong myndur, kawei ka kti te ka kdew sha ka NPP, katba saw tylli ho ka kdew sha ka. Lada phi ai, lada phi kren shaphang ka ILP ruh, ka dei tang kane ka kynhun kaba nud. Lada phi kren shaphang ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ruh ha ka 8th Schedule, ka dei kane ka kynhun ka party NPP kaba nud. Bad phi peit sha ki kam pynroi ruh, ka dei kane ka kynhun NPP kaba nud. Long kum kato ka jingrwai, ka poem kaba ngi dang kynmaw haba ngi dang leit skul. The Charge of the Light Brigade kaba ong, "Ours not to reason why, ours not to make reply, ours but to do and die." Ka party NPP kam dei ka party kaba shu kylli aïu ngi dei ban leh, hynrei ka dei ka party kaba leh ïa kaei kaba ka dei ban leh. Ki trei, ki nongïalam ki trei shitom bad ki wad ïa u soh uba bha na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi bad ki khmih lynti ruh ba da ka jingtrei ka shitom ka jong ki, ka party NPP ngin pynthikna da ka jingïatreilang ba kan ïoh ïa ka jingjop da bun ngut ki MLA khnang ba kan ïoh ïa ka lad ban synshar tang marwei. Ngan pynkut noh. Ha ka party UDP, namar mynshuwa nga la don ha ka party UDP, nga sngewlyngngoh ba hapdeng jong ka kynhun UDP ka don ka jingïapait. Ka don ka jingïapait. Balei nga ong kumta? Ha kine ki ar, lai, saw, san sngi ba la mala hapoh jong kane ka bnai, nga ïohi uwei u kren da kumwei pat, uwei u kren da kumwei pat. Uwei u